Ngai ngo ublay ha ka par ka bamanta. Lamba khon jo Jesus Christ namar uday ublay badap na ka jing it. Badap da ka jing isin ai. Ba une ublay ba kraw ban penem. Badai tau man makoi ka mansim kan jatna andre ba baro akin poish ka jing kala ka bamut. Hatu finget na finget ba Jesus uday basisha. Dan na pring jo fi ngam nget. Dan na pring fi nget. Dan na pring fi ndai tang fi nget ring ngada ya kendo sisha yo ne Jesus. Hawa kidan ki brio kida ya shem shisha yo try kida mat shisha kida experience daladi yo jisu way na kita uday usol jong Tarsus uday reuniam ubait bahay kan niam tanray ka jong kata kan niam Judaism namar ba umi da kan niam Jew kidan kata kan niam Judaism ka baki nget ya kita ki jing talk jong Moses kay ka baja ba anda baki Kristan kilas dang man mi anda ka ni jinget Kristan kelas sedang manroy usol jong Tarsus udah dom udah isi udah syrai udah bitar ya gini ki Kristan baru ki ong we tau Jisu baki ki mane udang mut kadai tangka we pat kan niam lene tangka we pat ke jikai bakla badeheng ta hang no badan ki Kristan upen stam ki Kristan bat ngi i kan kum kaktien ke jong blai kaladan ka jing pen stam ka bajor ya ki Kristan hapo Jerusalem badeheng ta kini ki Kristan ki sedang bania petwer sini satai namar baka jur'e kata ka jing penstom yaki hapo Jerusalem. Padahing ta hapo Jerusalem kaladan ro ka jing jia ba udan we utamen basan uba kerteng Stefan ba uniru syalen thamma ha kata ka por udan we nu breu ba kerteng usol jong Tarsus ma uru idan ketilang ha ka ba anilan thamma ya utau temen basan uba kerteng Stefan. Padin ang tao ba uli asngo ba tiki stan ki petwer ni syatay ba uli asngo ki dan ro ha kata ka sinong Damascus ulit man mare syata sa Damascus. Daka bau dan ni jing temu ban lek kem ban wan batan ki ban pistom ki ban lek ben ki bat hakata kelenti ka bau udang lek ban tebe ki Kristan kai ka baja sebab uya kendo ya kene ke jing ja ba uya kendo uya kendo ya Jesus Christ kawan ka ka jing shai ka ba kraw ba ka sur na beneng ka ba ong sol balai me pistom ben yanga ba kene ka sur ka jong Jesus ong try me de ong ade Jesus ba me pistom ben ani but usol nakata ka jing bamnget ke jong pleng namar bu ya shem daladi ya Jesus Christ na do kata ka sngi udah kelalong unong buat uba shisha jong trai ong pleng u Jesus de shisha mdei ka banga shumut dur mdei ka banga na shumut kai hendre udai uba shisha pan kala pen kala shisha ya ka jing em ka jong sol ka Tarsus hado ba ur kelas non ka kerteng ka jong Paul u apostol ba dei ma u ba tho yaki aran ki lai benta naga testament ka batma utho igini ki shiti ki jong bura kala long sna unong yalap ba kraw ban seng ki balang keleng ha ka por ki jong ya ka ba blay la ai bor but dei ma uru ba let ki gentle ban let yalap ya ka gospel ban le ya ka jing shisha ban ya thu ya tau jisu ya ka ba ya kendo daladi ya ka ba ya shem daladi ban ya thu ya ka ta ka kubor jong ka jing penem Jesus Kristus belas syasa narpna baru Jisu bola mipat baru Jisu uban sawan biang sasisien kita kilong ki kubor ke jong usol ke Tarsus ubaklalong Paul wa apostol tadahing tahagan ka sniru kadan kan ka jing plan na ini kong niru idei mempatip yu Jesus Kristus henry Jisu udawan pau ha i badahing ta ida pai syau trai bat ida pediang yu Jisu kom utra unong penem bat iya ini hado kini kisngi kini kijing jaga dei ke balak hamslam Rai try ka ba dong ifi ulang uju ubala ban kta ye ini kong ubala ban kta ru ya pi hagani ka por ka ba menta sngap ye gani jing pla ban ngai kan dalong ke jingker ku ya pi ngadon ke jing pla na ka menta ba utrai ula penem na ka menta chonga dei na ka menta ki kamba ka ba utrai ula le na ka menta ke jing em chonga wat nga wan na ka long ying ka bempat tep yo utrai dei utrai ula pen ulap kan nak kabanta aconga kacingu kicing yaro kalong si utrai cisu man ba ngampat tep yo utrai ha kicing ya lanti kicanga ngapun kicing bat kamen sim conga kam dan kata kicing suk lane kicing kamen ngaya ha kalanti ceng kicing tancal bat kicing khoslai ha ka mensim marka ha cing conga nan rai nga aingu pat yo utrai na mal ba ul da kicing ceng ulas pen bat ulas sei nakapta ka cing conga par ulak weng na ya kata ka cing ngosi bar ka cing khoslai ka conga hak ta ka por ka ba ngam patep yo trai
idon I men iba yathu yang syapang kataka cing penim ke jong utrai ki ong ba lada ki bom patip ya utrai kin yap no lane kin le no nakane ka slak handau kin poi sataka cing koldet jong kataka ducok ding entah kata kacing ong jong ki ngi ngam syam latip ya ke kalteng utrai cisoro hendrai la kalau yeng jong ngi kibon ki bom patip ya utrai hendrai da kacing isne ka jong utrai hakata kapol ka ba iya tu ngala ong ya ita iwe I para ong tungin yang ngai no ha ta ucisu namal bang ngim syam la itu ngim syam latip ya utrai hakata kapol ba nga ong kum ta tungin yang ngai no yo cisu hapo ka sitayo pat ucisu uwan ban penpau hakata kacing yo ipau hakpol bang yo thia man mit ta kacing penpau jong utrai kat bang ngadang yo thia nga yo I yo cisu ba u syong ha te ha siteng jong ka sahit baneng ngayo I ba u cisu ulong batang syan hadu kata-kata ban pait lang ni syate omla ban itu syu ikadul keceng kata kecing thaba ba kecing tan syan u senyu jong uru bale ubat ale ubat thaba ba ke cat jong uru kepalong ke bat stem ke panai hai hakata kecing yo ipau kumta hakati jong ubat ya kata ka white lam kata kecing yo ipau kumta ngayo ngau ya kecing khot pat kecung ladang ngamot ang banlet syakata kecing khot ngasiap ting ya kata ka white lam ka ba ubat hakati ngalapal syang pat pet cengai no na utrai handrei habanga ngalapal syang ban pet kumta kata kecing yo ipau handrei ngamla ban buri ya lari ngalong long kat balong cia kat bacia ngan buat bejo cisu nda lak hil tang ngala sedang banduai ngala ya thu syaki bahaye ngalaong ngayo I ya ucisu menmet hakata kacing yo ipau kata kacing posneu reki bahaye pastam junga kim syam lapriang ya kata reki ong bapila yo I ya ucisu ba udai unong yap nde bayap re yo I kata kacing yo ipau kata reinadu kata kepol bangat la yo I yo kamersim junga kamsha syu ban nampriang yo trai rei nadu kata kastem alamat kata kacing pengkhia kacung utrai das ngau komen kata kastem banghalangai kacing ro kalong syu utrai andal ngalaya kisni kipol kata kacing yo I kacunga ngangamla syuban kelet lane ban paide no na kata kacing khot kacung utrai ban ngalaya ne hadu kanika klem hat ka bamataru kadai kacing ba kacing isne kacung utrai wala kahing chung kimpadan kita ka ba ngai ha utrai ndai ngalamat ya kata kecing ke ba utrai utpen I ya kata kecing yo ipau ndai kata kecing penim jong utrai ngamot ban ba nginget ha utrai upen na kata kita ki bawah bat ki banget ya ucisu ndala kam hadin kapol kenang ya kisni kipol lang alayo ya kaktin kecung bleh na ka Bible ndai ngamla ban ngutu lane ban simpang na mahal nga su pule balwe kum tu ban ngam pala ban sutu lane simpang kadan hakta ka we kamen ngangai ba kidai ki angel kecung utrai kepiwan kita ki alngot ki breu ke bariam pada ka balong tangsan ka balong thaba kiriam da ka balik ya kadul kecengki kemsamla ban yo I de ki latap no da ul ya kata kadul kecengki handai uwan uang sap pulih hakasam kumna ke ba utrai ulapan pau ya kari uwan lang ngamla ban ngutu lane sampang da aingu ru ya utrai hak ta kepol bang patip ya utrai bun sen ngas ngau kum ban pensneu no ialah kecong kecing namal kecing khuslai ke mensim nai aingu pa ya utrai na du bangalamat ya utrai ha kepol bang patip ya utrai ngacu babe ialah kecong kecing ong balai ba utrai utau briu kum yang nga kecing tencal kecing khuslai rei bentang ngada aingu ya utrai ngalong pleng utrai
Upen nak ta kacong kenang bangat yuk mat ya kata kacing sup bat kacing kemet ba om dah kawai pat kalanti rai tang ha ka kalteng jisu bengi mat kata kacing sup bat kacing cak tha ha kacing ha ka masih mucung i ai ngu ya try nak kamta i pastor i basya ai mesti nak kan he kapotalan kacing ro baharo ngi ai lot shot try Ngangai kumbau trai ulah kta ini kong kumbau trai ulah kta yu sol katarsas utrai udah ubaim bat ubah kta ru ya pi hagani gasngi ngangai dan pring jong fi mut ban pet no nu jisu pi isi nu jisu pi shrai nu jisu pi bitar nu jisu pi khot gi kerteng gi balai pujat nu jisu renga kwa ban ong ya pi nu jisu ba pi keren dei bakai udah ubah shisha ba udah ublay udah ubah udah ubah it ban unwan ban keren ya pi ya ke jim ke jong pi pet jengai na u ka no ru menta ka sngi u ya shem bat pi ba unum e ya pi ngakwa ban fi unum e ya pi na maru e ya pi unum e ya pi pin jatna unum e ya pi ya ka ba pi pin le ran ya ka sngi ne ba pin jenjar ha bam jukot ngakwa ban fi utrai unum e ya pi tat ru bo ne shem ya pi pet ka no utrai un ya shem bat pi ngakwa ban fi bo jisu unum e ya pi un ktong ya pi hado bun dalap ya pi hado baun dayo ya ke jing em ke jong fi mdei ban peniap ndai ban penem ya fi pin pet kan nosngi utra un shem ya fi ngakwa ban dwai nam ta jong fi kan ke por ngakwa ban dwai chi sha nam ta jong fi pet no neutral fi nget yo neutral fi khot sibun ki kerteng ki bamlong ki kerteng sin yo neutral u jisu ngakwa ban ngi fi kan ke sngi utrai u e ya fi baru itu fi da ke kerteng ba unam pelat ya fi ngan dwai nam ta jong fi kan ke sngi bamta ha kerteng u jisu Ni ka bor jing dum, ni ka bor baman, ni ka bor bapen matla, ni ka bor jong soitan ka bapen sarong, barok kan lek no, ha ni ka klip mat. Try, uneu breu jome try, kumba ulong, usol ka tarsos, uba ilek persyak ya me, henrei ula ya syembat me, ula kelak ka bamut, ba ula but ya me, bat hadu ula iti la ka jong ka jingem, naga benta jong me, uneu kon jome try unlong kumju. Ula persyang ban pet na me try, ula persyang ban lek persyak ru ya me, ula persyang ru try ban pen shitom yi ki breu ki jong me, ula persyang ru kon rak try ban bu ki kerteng sin ki ba harukom ya me, henrei hagani ka sngi try ngatip, baka donut ke jong neu kon. Kalat na kani ka jingka barok. Ngakren ni fi ba akateng ujisu, kani ka bor jingdom kalat na fi, menta ka sngi pinu i ya ka buram ka jong try. Menta ka sngi pinu i ya ujisu haga jem ju fi finong wow pleng ujisu basisha. Ngiyalap yu ni ujisu bala yap, bar ujisu bala mipat, ujisu ubaim, bar ubasisha ubakren, bar unam pelat ya fi, hadu ba unda yo ya fi, bar ban penem ya fi kan. Maruit pelat ya fi. Bar nganget ngakren haga kerteng ujisu. Ujisu penem ya fi. Haga ni ka sngi ya piru bekong ya fi ka yeng ka jong fi ban nga dawai nga deker khu ya fi haga kerteng ka jong jisu ba ka jing penem ka jong blai kana myai lait na fi ba ka ding phna ka jong trai kana mlong le na ai ka jing yap ka jong trai kana mlong le na ai na ka mta jong fi utrai shem ya fi yo inu jisu fin kala long nong buat ba shisha jong trai na do mta ka sngi ya kerteng ka jisu amen bat amen hallelujah ngasngo ka ni ka sngi utrai ka khu ya fi ba utrai ukthang ubut den ya fi but open em ya fi open pau ya ladi happy but kum ta fin long kinong buat ki bisha ke jong trai fin long kinong pla kinong sakhi u ngai trai ker khoi fi sang ye phone ngi sedang yai wan jang ne ke jakar ngi don nang ne ban chakri ya fi lam ke jing duai lam ke jing slok na ke tien ke jong ble khublai shi bon u trai ker khoi fi amen